Banwan hagane ka yeng ka bakentang ka jong belai. Nakaway ka tayaw siya kaway pat hagabakum kane kamit sngi baar. Kabangi juyo ya kane ka Bible study. Ublay on yarap bat ublay on kerku ya pi baro. Kibayay pen kerpang ya kane ka kenta hagane kamit kabangi yo ya ka Bible study. Ki pila ya be naki jing trei ki jing ta naka rep karyang naki jing lek ki jing wan naki kam ki jam ki baper bat pila ya wan syagane ka ying ka bakentang ka jong belai ublei uyo I ya ka jing sliang ya ka jing terang ka do no jong pi don na preng jong pi ki bawan kane ka Bible study pi wan namar ba pi terang shisha ban yo ngau ya ka ktien ka jong belai namar kaktin ke jong belai kalong ke umjer kaba pentingan kalong ka bor kaba kersyan ya ka jing bat ya ka jing ya lenti ka jonga bat ka jong pi de tau belai un kerku ublai un yarap ba pinang la ban yaiwan na ka wei kata yau sya ka wei pat ban kut jing mot scam balada kalong kumno ro ngan yai syakri ublai bat ngan yai bot ya o hado gabakot ka jing jonga ujisu la keren syai bat jar ubayai ne lane tang kita kibayai ne hado gabakot kita ken kiban yo la ngen yak saj namar kata hapdeng ki jing ki babon chaj hapdeng ki jing ale ki babon chaj kidon ki por ki bangi habban yam kidon ki por ngi habban jau umat kidon ki por ngi ngau ko mangem la syo ban yaj kidon ki por bangi ngau ko mangin randen no kidon ki por bangim ngau tenat ban syakriyo ublai don ru ki por ki bangi ngau syirham ban syakriyo ublai ngi habban yaj lut ya kita ki ai rei habdeng kine udon ublai rengkat bat ngi haki por barop bat kan mau ngakwa ro ban ong ye pi ki kon jong belai ki ba wan kene ka Bible study ngakwa ban ong ye pi kene ka wei ka jing shisha haba pi yo I ki ai paro ki ba ja ha kene ka perthai wat nam ngau pala ngiyo I ki jing ja ki ba ja ngi ki jing ja ki ba ja haka balang Presbyterian jongi nakapor syakapor ngahap ban pensngau ya kane yo don na preng jompi kibas ngau artatin bat kibas ngau do mensim ngau no mensim mo ngiyo I ki khubor kiba mi ke jingja haga balang maukar mla syuk ban buri namar bala pau haki khubor ngihapan ya keren ya kata yo don na preng jompi kibas ngau do mensim ngap ngadon ban ong kumne kan mau ya kene gajing shisha kinong yalam jong ki balang ki distrik Presbytery Synod kinong yalam ki wan bat kilet kimne kicho kan mau ya kata kimne kicho hagi por ki bangiyo ya kinong yalam ki ba shepting yo belai ki ba riu belai ngiyo I ya kajing ya jong kakam tenrei kimne kijo ginong yalam ki wanda ki wei ginong yalam ngamong ba kisneu hanrei kadon kajing duna hang kajing long beriu hang ne bat hang tai le sekala ban kta ya kajing ya dei hagi balang hagi distrik Presbytery Synod kumta terter nak kata kadau pi bagi ja kini ki ai baro hanrei kane ga wei wat kelet ya kane ga wei ngadon ban ong pi hanrei kan nong rem jong kabalang Presbyterian kamju kelabat kanem kela lanoro kinong yalam kila ban kela ki briu kila ban kela kapor kila ban kela ki jingja kila ban wan shibet dakum tai henrei kan nong rem jong kabalang kamju kela dei namar kata kadau it ialah ka jong kabalang yang scam halaga jong kabalang wat artatin namar don ki kon kabalang ki perkat ki ong dem I poi chano ngan lek no satai ngan lek kum neng ngan lek kum tai kata kalong kababakla namar lada pilek chano ro ki don hi kinong pop ha kata ka jaka kabapilek bat kin don ki jing kin don ki jing klumar hanrengi don hang ne
Kinong yalam kila banwan daki kiwei hadin kiwei kila ban kela Henry kanong rem jong kabalang kam kela. Ngadang pen mau ya phi bat ngi dang ya le Bible study ke ka subjek syapang kabalang. Nong ruai wong nong rem kabalang hangne de Jesu Christ utrai. Ya pertei bajot katne daka untau thamai. Dei namar kata kadau tongin yang skam kata kalong ka kentien ka bangat don ban ai syapi om don kam ban ya keren bon ktien namar lada keren bon ki ai ro ha ka bakot kata ka dei ka jing sisha baki briu ki kela ki nong yalam ki kela ngaban ya ka jo si ka jo henrei ka nong rem jong ka balang kam kela te yang skam namar kata halaka jong ka balang it yo belai syakri yo belai yaine badu belai san leng bagabalang ya chaprang rengkat bat laka jong kabalang ublai on kerku yang ngitongin ya peteng no ya gena ka subjek kabangi ya keren syapang u teman basan Stephen lara kalong kabala ngin ya pendep mentagamit ya gena ka subjek ngin ya keren ya gena ka subjek kani kata yau baladap ngi laya keren ya kito ki jinglong ki jong une ubreu bakordor jong belai supen ken mau kendiat banengkong ngi laya keren ulong ubreu ubadap daka jingat omdan jaka ya ka jing artatin bad ya ka jing bomngat kabar ubreu ubadap da umensem bakoy kabalai ubriu badap deka jing ai kata ka jing ai kabala tuj nakal bari kala yo jaka haga do no jo bat ka shleiro shagiwei pa nang tang ka basau ubriu badap deka bor timentangin ya poi syakabasan ka jinglong ka bakordor badon ha une ubriu jong belai kabasan ubriu ubadap deka ktin ubelai kata kalau engkau basngau tenang ubril ubadap dakaktin ublay ubril ubadap dakaktin ublay kanungot na pedang jongi kibah la banong yakini kikenten bama pi lane kine, lane ito, lane manga. Kat nungut na preng jongi, bangila banong, bautai ubriu, lane itai ilong kemi, lane kitai kisamla, utai lane katai kasamla, kilong kisamla, kibadap dakaktien ke jong belai. Kalong gabas ngau tenat ban perkat ya Stefan, ulong te ubriu ubadap dakaktien kajong belai. Ia kata ngela ia pule kapau hagalenong banyau jong kini ki kam ki apostol ngiladap ya keren nadu gipor kini kita yau baladap ba hakato kalenong gabah nyau ngila ban syambat ban sngotu ba peleng une ubriu udai ubriu ubatip bahaya ki jing thok kaktien kajong belai udai ubriu ubala pendap bahaya la dera kaktien jong belai bat hakato kajing yasaj habala kem ya u yeng ban yasaj hakmat ga dorbar Sanhedrin hangto ula keren bat ula batai nado kapor gajo Abraham terter hado hau jisu utip bahaya kaktien ya kijing tho kaktien gajo belai uta ulang u Stefan ubriu ubatip bah ubadap dakaktien gajo belai pi kalong gabadon kam yang abad ya piro bangin long kibriu kibadap dakaktien gajo belai don bun kibriu kibahaka jaka bandap dakaktien jong belai penban su yamare shane yamare shatai shano syabas ngau song shit yamare bad ya tuh syata haga jaka ban ne ban syong ban syakri ublay halaka balang ban it yo ublay ban trihok ye ki kamram ki ba ublay la pensyat halaka balang yamare shane bad syatai kami lenti bandap dakaktien jong belai enam la bandap
Kajing dap jong kaktin ka jong belai haga don not jong phi. Kadai kajing penlut por ka jong phi ban syem ya kaktin jong belai. Nalor ka ba phi wan Bible study phi wan jeseng. Henrei ban syong ru jar jar man lakasngi ban peliet kaktin jong belai. Ban jo ya kajing selak ka ba jar jar ban pule ya ka. Kaktin jong belai ka dap haga don not. Bada kajing em ka jong phi. Balada kaktin ke jong belai kam dap ha ka jing em jong phi ka don ro ka jing ma na ka jing sya ya lam bakla hagi por gi snam gi bala dap ngi la ya yo i ki to gi ba mi ki ba lek keleng keleng gi to gi bala sya ya lam bakla ki mi gi ta niang na ki e baro ki mi namar ba ki to ki ba sya pengop ka terlibat ka sudah om don lane kim syam la pendap ya la deda kaktin ke jong belai habawan kinong ikai bakala kila sya ya lam bakala no ken mau bah ngi pule na u mataya sau lenong dekat basau ya kitu ki kentin bom tang da puhi bau briu un em henrei de kiktin barok ki ba mi no naga sentur ka jong tra Pi ka jing dap de kaktin ka jong belai ka penlong ro ya ubreo ba on la ban em ba ka jing em ka ba ken jaman se nganong biang sa si se ka jing dap de kaktin ka jong belai ka ya rap ro ya u kristan ka ya rap ro ya ki banget bakin la ban em ba ha ka jing em ka ba ken jaman se they live a better Christian life. Habadap de kaktin ka jong belai. Kila ban em ka jing em ka ba khamba ka jing em Kristan ka jing em ka ba kenjaman se. Begitu gi bom dap de kaktin ka jong belai. Wala de ki reuspa wala de ki don kerhai. Henrei habakaktin ka jong belai kam dap haga do not. Ngi baka don ka jing duna ka ba krau ka jing em. Dai na mar kata kata uji suang kan mentoi ayu yo breu la don yo ya ka perthai baro kiai ki jong ka perthai ki long tang sipo henrei ka ktien ka jong belai ka bala dangi pendap ya ka benang bat ka kendau kin lek no henrei ka ktien ka jong belai kan nam lek no setia nang tangin ya poi sya ka poin ka bas henrio ka ban rio Kajinglong kajong une utemen basan Stephen. Kaban riu kalong ubriu ubadap daga jingstan. Ubriu ubadap daga jingstan. Uta ulong une u Stephen. Pi kane ka jingstan. Kane ka jingstan bakaren hangne. Kamdei setia bau lapas degree uladon yaga degree uladon yaga master degree ulad pas yaga PhD lane ka era ka ai henrei ka jing start ka ba u Stefan udon kadai ka jing start ka ba na ublai kadai ka jing syampang Bat ya kata gajing start ngila ban yo dei haba kibriu kilanang ban lek school haga school jong gajing penret yala de kibriu ki basarong kenam la ban yo ya kata gajing start kabana beneng gajing start gabakan jaban saya Kibriu gibas ngau bang ngala biang ngala syampang ngala tip kinam la teman yo ya kata kajing stan wan la da kipas ki kerdan gibahe tamero henrei ban yo ya kene kajing stan kad nong rem jongka kalong kajing penret ka jong briu kajing snauret ka badon hau tau briu ka penlong yo baon yo ya kata kajing stan ubleu ai kata kajing stan hangibas ngauret Habangi pule yakini ke kam apostol hagal nong ban riu mo dekat balai bat basipeu ni ngau thu hangne ba ya Stefan ro lajit teman basana katu kapor halor kawei kanong rem ba ulong briu badap de kajing start ngong biang sa sisin omdei badap de kajing start perthai
Namar hateng-hateng hagini gisngi hateng-hateng lakum ya petang ya kita kibadon kikerdan kibah jerang. Ya ginong rap ya gibaduk ya ginong bela ya gibomdon jingdang jing start ya kain beriu syuk ya kita henrei yo bakumno rekumno napden kita gibarit baria ginong rap ginong bela yo don nakum kita gibriu gibariu belai giba ngauret kidon ya kajing start kabanau belai kan mahal habangi pule hang nela ya tho yangi namar kata ko para Pin yakmi hen nyaungot kirang ba napi kibadon kanam babha. Stefan udon ya kanam babha. Kibadap da umensim. Ulang ubadap da umensim. Bad da gajing start. Namar ban jip dia kini kibriu bakin longkum kita menbasan. Kibriu kibomdon ya gajing start. Ngong biang say sin day jing start pule. Kidon tang ya kegerdan kabahe. Kilapas ya kikerdan kabahe. Henrei gajing start kimdon. Kumno ban ya lam ya uneu pait lang. Kumno ban besar ya udah kektien ke jong belai. Udon nem ya gajing syampang ya kektien ke jong belai uneu beriu. Ulah nem ban ya lam ya uneu pait lang. Hi. Tiune Stefan ulang beriu. Ubadap de gajing start. Bat kata gajing start gombang ong menne. Kamdei setia namar ba Stefan ulalet pule ayur ayu. Hendrai kadai namar ba ulah penrit yala de ulalet skol hagas skol jong gajing penrit ban hikai na utrai Jesu ban nang na utrai Jesu ban sya ya ki ai baro naga jing yalam ka jong belai ba unyo kata gajing start hagas siti gadau Jacob lenong benengkong dekat basan ngipule bahaya gitu gikentien henrei lada uno ro napi uduna kajing start tuun pan na ublei ubai kelut ya baro bad ubam kenok ben te on ai ya kata hau hatung ijupan bandong terai ngamla ban syampang ya kektien jong me terai kanega bentang kabang apule ngamla ban syampang terai ai hanga kajing start bahabang apule nganla ban syampang habang late Bible study nganla ban syampang yo balik se piwan Bible study ngakeren yo ba him ngau tho ya kai kabang ngakeren doai ba ublei un ai happy ya kajing start ya kajing syampang pan na ublei ya kajing start Pi usalaman ulapan ya kajing start. Bat ublei ula ayo usalaman kajing start. Henrei kata kajing start gaba usalaman upan. Kambiang pura kata kajing start gaba usalaman ulapan na ublei. Namar ba usalaman upan na ublei baduang ay hanga kajing start bangan la ban bisyar ban sensyar yo ne upai lang. Ukelet banong ai nga kajing start ban nengkong ngan la ban sensyar ya la kajong kajing em bangala ban yat bet bat me ablei baro gisngi kajing em jonga kumbau pa jonga u David ulayat bat me teka nuksa nang ne kajing hikai kabangi yo kalong baga jing start kabangi pan nengkong kalong bangan nang kam itu kam bahaya me ablei ayang kajing start bangan nang la ban itu kam bahaya me bangan nang la ban ya hagalenti chong me bangan nang la ban yai ne ban pen sngo bahaya me pelos nalor kata baleng bakata kajing start kabame ayanga ngan yo ban ya samlem ban long kajing kerku syaki weipat kata kadai kajing start kaba ublei kwa nanga ban napi ban ayang abat yapi nang tangin ya poi syagaban nyau syapang uneu Stefan ubriu ubadap de kajing shlor kata kadai kajing long ubadap da kajing shlor Stefan ulang ubriu ubadap da kajing shlor pi kajing shlor kajau Stefan kapau
Hakaba ukren ulah keren ya ka jing shisha. Wat hapdeng ki jing persya ki bajur ba. Syam larandin Henry ulah keren bet ya ka jing shisha kum bakalong. Wat hapdeng ki jing berngam berset. Wat hapdeng ki jing persya ki bajur ba. Haga dorbar Sanhedrin nakataka sngi haga bala bishar yo. Henry ulah keren ya ka jing shisha. Balai namar ba ulong brio baslor. Bat kane ka jing slor kawan nang no. Kane ka jing slor kawan. Na kabayala de ula em ka jing em ka babet. Kibriu kiba em kan riang yala de kim not ban keren ya ka jing shisha. Ngait bangi mencuri kata. Namar lada keren ya ka jing shisha kata nerah syalade. Kibriu kiba em ka jing em ka babet yala de kislor ban keren ya ka jing shisha. Kibriu kiba em ka jing em ka ba riu belai ka ba penkerpang yala de show belai kinot ban keren ya ka jing shisha syapang ka pop bat syapang ki jing thala jong ka ni ka perthai dai namar kata-kata la de don na pedeng jong pi kiba ting kibom shlor ban yeng ban keren ka jing shisha kala ban long bayo bayala dero dang don hangno haga jing syate syakom ki jing melian basneu lene hagino regino ki pop tang bawat nem keren pat da ka jing shlor wat nem shlor kelumar wat nem shlor bit namar don pat ki ba shlor ban keren ban ben ban keno ye kiwei Om dei setia kajing slor kabar riu belai kajing slor kabar da kajing ngauret bad da kajing ken mau bahaya kata namar ki don ki ba slor da ka wei pat karu kom jing slor kaba mla ban pediang lene kaba ubelai ngau bahaya kaba kum kata kabau klek lang bad kajing ngau sarong slor ban keren ban ong ki briu ba unang lene ngau yala de bakat manga kata gajing slor kalong kababakla Henry kane gajing slor kabadon haus Stefan kalong gajing slor ban yeng nakabanta ka kerteng uciso ban keren ya gajing shisha ban pen ya gajing shisha ban kedeu ya gajing shisha hapedeng jong kata ka dorbar Sanhedrin bakin ngauto bau jisu ulang utrai hagalenong ban nyau dekat san puai hadu san pun rio Ni pule ya kita ki kentien tong ni ya pule katokan ne kini ki khot phi ki ba rendang bat ki ba klem ot share ga do not bada ki skor klem da put phi ale persanga yo men sem ba khoi kum ba ki kpa jong phi ke lale kum ta phi ro phi le yano na kinong ya tu lupa ba ki kpa jong phi kim shem la pen stom ben Bat bagila ya penyap no ya kita ge bala ya pen I lupa syapangga jingwan uta ubahok. Sengap. Yau Yohanes nang pen baptis ro la penyap no. Ki wei kinong ya tu lupa ro gila syap penyap no. Ya ubah pi menta pilong kinong di bat kinong penyap. Ma pi ke bala pediang ya ka hukum. Kumbala tho kumbala bu ya ka de ki angel. Bad ki bom syam la sumar ya ka de haba kila yo ngau ye kini ki ai ro ki jingkeren ki jong Stefan kila ot shlah ha ki do not kamot kila bitar ga do not bad kila keriat beniat ya o Henry ba Stefan ulong ubad dap da umen se bakoy haba ulak mit chan syabenang ulayo I ka buram ublay badu Jesu bau yeng syakakti kaman ublay bad ulong hakmi ngayo I yaki benang balapli bad ya ukon ubril bau da yeng syakakti kaman ublay kajing slor kajau Stefan ban testify ban sakhi ya kajing shisha ban keren ya kajing shisha kala penbitar lep ya kita kibayadon ketukapor Pikan dia gajing slor kawan namar ba ulong beriu ba dap da umen sembak hoj ong kaktien ke joblay tongin kali ala de namar kata hato ya ka ei ngislor
Don bon na pedeng jongi ki Kristan ngislor ya ki ki basneo ngislor ya ki ki bathala para marjan slor banya nia banya mai banya bon kten para marjan banya tem banya tela banya sneo banya bon kten slor ban lorni iwe Shlor ban keren giktin gibasneo giktin gibathala Shlor ban lekshe gikam pertei bat girong pong jongka Shlor ban shat naga bentang ka pertei Shibon gijing shlor kiba amdei setia gijing shlor kiba ubelei ukwa yangi kiba amdei ba shlor naga bentang ka buram ka jong belei Ublay kwa yang abadi fi bangin long giba shlor ban saki yau jisu bangin long giba shlor ban yang haga kertang jisu bangin long giba shlor ban pla yau jisu ka jing em jangi ngerwai ya katu ka jing ruai ngams ngau le rain ban pla yau trai ubala map yang bunsin ngajuong baladei ban pendam no yau em Haga jakaban ong ngam ngau le ran dei ban ong no ngas ngau le ran ban playo trai ki kam jongi ngas ngau le ran tongi long gi baslor na markata kaba khaddo kaba phra ka jinglong ka jong mi ubreu kalong kumne ubreu ubadap da ka jing ubreu ubadap da kajing uta udei une utaman basan Stefan ulang ubri ubadap da kajing hakalenong ban nyau dekat ban riu peu ngipule yakini kikentin te uladem lagi khoseo kat bagi dan yalan temau yo ki mau ki hap naga kli naga mat naga kti naga jatcho ki lentem mau yo Stefan de ula dem lagi khoseo bat ula perta daga ktin omdei kaba jam lane kaba suki ula perta daga ktin kaba jam atrai watheu haki yakane kapap te onda ulala ong yakane ulayo thia no kata kadi kajing kot ka klep mat ka bakot haswa ba Stefan on de kot men sem no nakajing play jong kasnam nakajing lengkin jong kasnam hangta hamadam Nagajing sya lentem mau hau pa kadei kajing it kabadon hau Stefan ubri ubadap da kajing it hagaja kaba unduai banong ablei to bishar ya une ubri ubale kumne penhiar keput mame ablei Henry Stefan ula duai penban banong atrai watheu haki ya kadekapop Katne kile yanga katne ki pensitom ben yanga bat katne kile themau yanga atrai wat theo haki ya kene kapop kata kalong ka kami nagadok not kabadap de kajing kadon kajing ong ba ki mau kila ban penpat ya gamet ia ka kli ke jauh Stefan Henry kita ki mau ki balalan tem yo kim laban penmong ya ka donot ke jauh Stefan Stefan udap de kajing ia kita ki nong penyap bat duai ro ba kajing ai ke jong belai kanto sya kita ki bala penyap yo bat kadei kane kajing ja ngapa kadei kane kajing ja Kadikan ne kajing yap kajau Stefan kabala penlong ru ya usol jong gatarsas marsen yap u Stefan usol ukmen hagado kapor Henry kadon ke kapapla kabala kta ya kado anot kajau usol jong gatarsas wat la kataru namar kajing sngau sarong
une usol ulal mi nang tada ka jing Sherham ban lait ban pensitom banya ki Kristan. But day enda hang ta halanti Damascus mar senyo sngaw ya kada kasur ka jau Jisu hang ta namar tatin ba ulaken mau ya Stefan. Ngamar ba ulaya don ketilang ban penyap yo Stefan. Ngamar tatin ba usol ro kata kapor. Enda ba ulayo sngaw sol balai me pensitom ben yang hang ta ulaken mau ani. Kanja ayu yang ngalasim ya kajing em kajong nong buat jauh Jisu mentang alaya kendo baru Jisu. Dei hang tahu lah pendam ya lah de badong ayu memon yang abangan le. Kajing ya lap ya kektian kajong belai kalanang roy kerhai. Bad dei lang bagas nam kabalalengkian kajong Stefan. Usembai jong kaktin ke jong belai ulapor ularoi kerhai bad kaktin ke jong belai kalanang man roi kerhai padahang ne hari India jongiro kadon ke jingong churches in India are founded hayaki balang ki bahang de hari India jongi laseng halor ganong rem jong kajing sya shitam bad kajing place nam jong ki syakri ki bakordor jong belai bon ki bala sya penyap bon ki bala mat ye kajing sya pen shitam ben handrai ka balang ka roy kerhai ai bakane kajing pule ka jongi syapang uneu briu jong belai kan long kajing kerkhu yangi bangila banjit yalade kajing penkot nyen ya poi sya kajing penkot jing penkot kindiat ngin thok kumne habangi pule syapang Stefan ngihap ban keli alade habangi pule syapang Stefan koma ngihap ban keli yalade kumne kabaning kong kajing keli kabaning kong bangin keli alade kalong ubakum no ukristan ngalong ubakum no ukristan ngalong katang gede kajing keli kabaning kong bat kajing keli kabar kalong kaperthai kayo i ayu hanga dak jinggali kaperthai kayo i ayu hanga pi habangi pule yo Stefan haga jing penkot bangila dep bandia pule kumto nado kabasnang syapang uneu breu bakordor jong belai kimi ikine ki jingkeli ngabu tang arteli bangi hap ban keli banjit yalade ubakum no ukristan ngalong hatu ngalong de em ukristan kumbalong Stefan ngadon de em ye kini ki jinglong ki bakordor ki ba Stefan udon kajing keli kabami hanga badapi lane kabangadon ban keli kalong yo bale se ngilong mar kongpong naka kabau Stefan ulong yo bagajing long Kristan jongi kalong dakum wei om kat bakum kaktin ka jong blai balahikai yangi nang ta kajing keli kabaar kabakrau kabangimdai ban kelat kaperthai kayo i ayu hanga haba kaperthai kapet syanga lani haba kaperthai kapet syapi kayo i ayu namar ya Stefan te ngiladep ban ya pule ne kata ya baladep nagalenong ban riu dekat bakat san ngan penken mau biang sajisin ya Stefan te la yo i ya o komne te baro gibala ya syong kata ka dorbar haba gila kemi shan hau kila yo i ya kakmat jo kum kakmat u angel ya Stefan te la yo i ya ka dor kmat jo kakmat ka jo angel
Kateng shan ka nega kemat ka jauh Stefan. Kateng shan da ka jing syai ka bapela. Kasyai ka kemat ka jauh Stefan. Bat habangi ya keren ya kata ngiken mau ya kiktien ke jauh trai Jesu ya nes pra lenong dekat bakat ar. Ngalong ujing syai jong ka pertai. Bat utau bawan bud na den jonga unom ya haga badum hanrei un yo ya ka jing syai jong ka jing em. Stefan Usyai kata ka kemat hadu ba ikum ka kemat jong angel. Usyai namar ba ulang unong bud uba shisha jauh Jesu. Mangabat mapiro larang ilong ginong bud giba shisha larang ilabut shisha ya Jesu. Habaka pertei ka pet syang abat sapi kayo iya ka jing syai haga jing em ka changi kadu habangi pule na kabaar korin lenong balai dekat baar bat balai ngi pule ya kidiki kenten ar korin lenong balai dekat baar bat balai mapi ken pilong kata kasiti jonga ya kabala to agido not jongi ya kabala itu batla pule dagi breu baro kiba pau sena ba pilong kasiti ukres ya kabala 3 minut dangi ya kabala to om dakasya henrei do mensem ublai ba em om tang hagi mau lengkeniap henrei hagi do lengkeniap ka do not kan nong ruai tho ya ka to ka jing ruai ka jing terang ka jau to nong ruai ngaju perkat bah bang ruai itu ka jing ruai ngamtip kan nongot na pedeng jongi ki ba perkat bah tu ka jing ruai ka ba tho to nong ruai wong ai jing bah briu Jesu on i hanga na perkat bah ai ba ya ka jing bah briu ka jau Jesu on yo i hanga Ujisu dan syuk dena hang ne sela pertai tesano tengin yo i yo Ujisu tade ka jingkeli utau nong ruai wong ai baya ka jing babreu Ujisu on i no hanga kumunong bot jau Ujisu te ai bakatakan long ka kubor kan long ka jing terang kan long ka thong kan long ka jing Gua bat gajing angnot kajong abat kajong fi. Day hang ne kan bangi ong bagajing em Kristan. Ngia be sa gajing esrim dor. Kabangin ang esrim dor baru tra Jesu. Bat bangin kop ya o. Hagalong renyeng kajongi kum ki Kristan. Wan ai bahaba kapertei kan pet yangi kan yo i bangi long Kristan kanam. Henry haba kapet yangi kan yo i. Wala daw Jisum don syuk asla pertai kan yo iya Jisu hanga badapi tau belai un kerku ngin ya sange angto pendai ya kijing shisha baro penlong senam ai bagi di kijing shisha ke bangila ya keren pin pendai ha kijing em jongpi bahkan nemkot tang habangi ya pule ya Stefan ban syutip syapang jo Hendrai bangin mi nang ne bat bangin duai syua bangin mi nane banong terai ngatrang ban long ku Stefan mangaro ya rap yang ngatrai yai pendam man lagasngi banong ngatrang ban le kamon jometrai batang ya katai ublaun kerku ngin ya duai lang tong ngin ya yang ngin ya duai